There's a craving in my heart that I need you more. I'm not satisfied by yesterday's anointing. I am hungry, thirsty, here I am yearning. For a man cannot just live by bread alone. There's a craving in my heart that I need you more. I'm not satisfied by yesterday's anointing. I am hungry, thirsty, here I am yearning. Let it flame by your spirit as I'm caught in your presence. Let your will be done. Let your will be done. So I ask for your fire, the Holy Spirit fire. Consume everything, break down everything, and let it stay by your spirit as I'm caught in your presence. Let your will be done. Oh, let your will be done. So I ask for your fire, the Holy Spirit fire. Consume everything, break down everything. I pray. We pray, Jesus. We pray, oh Lord. So here in your presence, Lord, I surrender. Oh, burn like a fire, consume me now. So here in your presence, Lord, I surrender. Oh, burn like a fire, oh, consume me now. So here in your presence, Lord, I surrender. Oh, burn like a fire, oh, consume me now. And let it stay by your spirit as I'm caught in your presence. Let your will be done. Oh, let your will be done. So I ask for your fire, the Holy Spirit fire. Consume everything, break down everything. I pray. Thank you, Jesus. Yaingo imego try. Yaingo imego try. Try menyalam ingir utray ni kapor pun syashkor pun iga ktin ke jome. Panaba ke ktin ke jome try kan yo jaka ke donor ke jongi. To abing long ki bagen jaman sim ki ba im homen sim at ki ba yat homen sim. Panaba ke jing tray ke jomen sim jome ke try kanang ye tray. Kum ngirwang iro homen sim kum tangin syashkor iga ktin ke jomeru. Homen sim bakoi. Yaingo imego try. Yaingo imego try. Ngin syashkor men kran hangi ko kana ktin ke ba im ke jome. Hag tengu chisu. Amen. Amen. Hang ni kesngi ko aben kran ni ke subject bagata kalong kasnam kabaai jingmentoy yangi. Kasnam kabaai jingmentoy yangi. Kwaan puli ni kapor ng Exodus nung bakrar. Ngani dekot kaba arbuay terter. Kababel ka ongkum ni anda kum tao Moses ulakot yakitemen basan baro ki Israel. Ba ula ong haki to kem to shimru yaw kun lang berat
Shalade kat bakum ke ying jong pi. Batu peniap ya ke jinglat. Batu shimru si song u hisop. Barhaba pilawi ya u haga snam. Kabahaga peliang tu kelan ya ke kli jingkang. Badia baro ar liang ki syaukat. Daga snam kabahaga daga peliang. Ti mano na pi. Wat mi syabar ke jingkang. Laga ying ke ying hadu men step. Naba utrai unyat. Lingba ya ka basyok yap ya ki Egypt. Tihaba ulayo ya kata ke snam ke kli jingkang. But baro arliang ki syaukat utrai unyat palat ya kata ke jingkang. Baro nom sya yauta unong penjot. Banwan hapo ki ying jong pi ya kaban penjot. Kani ke jing batai syua ke jong blai yau Moses ba ude ban le kumta. Kababel kaong haga sngi ka bisipo benai meningkong pin shim yau tau lang brot. Bat haga sngi ka bakhat sa fin penyap yau tau lang brot. Ba kababel kaong ya kata. Aba bishim yau tau lang brot penyap yau tau lang brot. Bat jer ya kata ka snam haga peliang. Bat sa shim dau hisop shisong. Bat sa ta ya kata ka khli jingkang bat iki syaukat daga snam. Baga babal ki tu ang ni ublay uladab ang lupa baun sa pa ya ka jingyap. Haga daga miet ban syok yap ya ki Egypt. Kabamot ladaki Israel kim ka ango ya kata kinyap lang bat ki Egypt. Kajing temu ka jong blay ka long bet ban syok yap ya ki Egypt ndai ki Israel. Ritang gawai ki Israel ki haban ka ango. Ban le ya kata ban penyap yu tau lang brot. Bat ban jer ya kata ka snam kata ka peliang. Bat ban shim dau hisop. Shisong. Bat dau tau hisop ban ta. Mde ban shim da kekti ban ta. Dari dau hisop. Ban ta akli jingkang bagi syaukat. Baka babel ka ong ya kata. Kadakot barfulai ka ong. Utrai unya palat ya kata ka jingkang bat unom sya. Ya tau nong penjot. Banwan hapo ki ying jong pi ya kaban penjot lada uyu ya kata kesnam. We uni hisop pat. Hisop we bat hap pendon kam banta ya kata kesnam khli jengkang bat hagi syaukat. Kani ka kren lada ngipet ya ka testament ka berim ka David ka foreshadow lene kata ka dai ka srngeu ya ka ka ba utrai unle. Kai ka baja ho ya ka pormendai la le kumta. Bat ngiu ke result bahaga ta kamiet shisha bo mensim jingyap lene unong penjot uwan. Bat habawi ke snam ukan ria nang tau ya lat no ya kata ying. Henry kita ying ki bamdan ya ke snam ki yaplut kita ki balakhan kong barok. Nado beriu hado merat ki balakhan kong ki yaplut. Baga babel ke tu ingi hang ni. Bagata kan jaru hadin. Kam day tangi kani ka snam jong lang brot henry kani ka day ka jingpen ya ka bakan sa shisha ya baro hagi por ke bansawan. Bagata kalong ba ujisu unsawan ba unsa penjau ya kata ka snam ka jong u balal fipet ya ka ktin ka jong blay shisha yu jisu lakem ka day ya ka por ka niam ka jinglat. Baga David nganget haga sngi ka bisipo pau benai benengkong haga sngi ka bisipo bala tenjo iu hadu sau sngi haga sngi ka bakat sau sngi kiri sipo terik ikem ka sau terik peniap haga bala jan miet ong ktin ka jong blay haga jinga don pat ba Israel baro bala peniap yu jisu but kasnam jong u kum bakalong kasnam jong lang brot ka pelaj em ya ka kon Israel haga daga miet kasnam u jisu ru kan penem yangi. Amen. Tangba tanggawe. Ngihaban shim yo hisop. Manta ya kata hisop akli jengkang bat aki syaukat. We nu hisop. Kumnong in shim yo tau hisop ubakan jamin sim. Ho ya ka por mendai ya ka snam belang nak ka peliang hap shim yo tau hisop banta. Henry ya ka por ka bangi im menta par ho ka snam pigenya ba ka snam jong try ka dan. Fi mi da ka khmat bakan jado. Tada ubriu bakan jadok unomi kata kasnam iu kata. Namar ka khmat bakan jadok ka ibi tang ya bakan jadok. Tading ta ka khmat ka bakan jaman sim jauh banget kayu ya kasnam.
ban ta ya kata kesnam. Mdai da kekti dan kam do hisap. Bagata katau bawai ubanget. Uhaban pediang bat banta ya kata kesnam mdai da kejinglek kejong do hisap ubisisha hendai kadai ban pediang bat banta da kejinget. Amen. Banta kamut ngi pediang ya kata kesnam da kejinget ya ka baon kelan na kli jingkang jungi ka bamut ya ka jingmut jumperkat ke jungi bat ya ka long rinyang ke jungi hibaro ke jingmut bat ka long rinyang hibaro ka bakran ya ka mat ke jungi ya ka jingmut ke jungi bangi ngi ha ban shim ya kata kesnam ban apply ya ka ban penon kam ya ka dai tang da ka jinget bat ki kilale ya kata bat ki kilalat im tadai ta ko abno fi ke ski ni hab bandon ke jinget ban penon kam ya kesnam bat kesnam ngako abno fi kesnam lang brot ke trai kam sisa ho kesnam lang brot ke trai kam sisa ha ka por jong Moses pitrai kesnam jisu kam trai kam trai kesnam u jisu ka trai kam lada kesnam jong lang brot ka pelayem ya ki kon Israel ha ka dagamit kanu tam kesnam ke jong jisu na kamenta jongi ki Israel ki bagan zaman siem. Amen. Baka Bible ki tuang ni ubam don ya kesnam uyap mano ki bakan kong. Baka Bible ki tu ya kata lada lakai ngi tang sisien nginiap dan kamban ka arsien. Ngihap ban kalaka bamut. Namar kita ki balakhanan kong ke kren ke jingkha ka bakin chado. Lada lakhangi tang ha ka do. Ka bamut ngin yap no ha ka do hi. Bamdei tang ka do ngiyap wat ka men siem ru. Henrai lada lakha pat yangi. Kasnam ka jong trai ka trai kam ka jing im jongi. Amen. But kani kesnam ka trikam ka dai tang ya ki banget am kalong tang ka jing thu khana lene tang ka jing ibit banong man apply ya kesnam ka jong trai ho ya ba ki Israel ki le nganget ki Egypt ki pet ki ong ki le bit yu gini ngatrai ki laban kren biria ya ki laban kren ben ya ki laban ya kheru ki merau, ki le start, ki le yukum ni. Oh, penyiap lang berat. Oh, ya tak tak senam. Oh, ki biet gini. Biet. Kita ki bang biet ki yap kata kami. Bang kwa benong fi kene kesngi to ai. Bangin penon kam ye kene kesnam. Bat kene kesnam ngong fi katrai kam em tang ha ki banget. Ki banget ye kene kesnam. Deng tak tin ke jomblai ka ong. Ini pulih ngene ka pon na kitab jingpen pau kalau nong ka bakat ar ka dekot ka bakat wei kong te kila job no maki ya uken namar kai kata ka snam ka jong wei ulang brot bat ka baar bat ya kata ka tin ka jing pla ka jong ki bat kem shimla shepting ya la ka jingem hado ka jingyap kumno ki job kila job no thiau nang kong ka de daga snam ka baar Kaktian, kajing pla, barkim shala shepting, yala kajing hado. Kitiap nam, kasnam kan trikam tang ya kita kibayap. Kibayap mdei, kibayap no kibakelan yap. Henry kita kibalayap na kata kajing long pertei. Tading ta kibriu kibalayap. Kababal kaong ya kata nang ipuli. Lukas nama kendai ke keren ini bagi tu igi lada ngimpat yap lada ngimpat ba igading pena kendai arpulai ke keren balada ngimpat ba ya gading pena ban but yu jisu ngimla ban long ki senran ki jong u kabamut ngihap ban yap ngihap ban ba syai gading pena ya kabangim dai syu ban im mangi henry ukris udai ban im hangi amen kim shimla shepting Haduk kajing yap.
Tadeng tahu Paul wong yang aban im kalong ukris berbanyap. Kalong jimentoy lasak nar pnai ngalem baru ukris. Penman nga im ray om syo banga bo im ray ukris bo im po jonga. Kita ki beriu ki balayap baladaki pla em kasnam katrikam. Baladaki kran. Namar ki layap nakata ka jing perkhat beriu nakata ka jing perkhat jong ni ka do barkim em syo ha ka do hendai ha bakila em ha men sim baladaki ki kran baladang ngingi kran kan trikam kasnam ka jong Jisu. Amen. Lemda gom tafiong kasnam kam trikam. Lemdang lalong syua kita kibala yap hau kres. Kibala kalah kebemut, kibala ka arsin. Tadeng tan namar kila job tiaw no makiye no. Ya usoitan. Kumnongin job yu soitan kadai tang gata ladang ila kloy syaban yap. Bat dan ki baong kumni ki ong ka tan man job iki briu ki bam tieng ban yap. Teroris em ka ha. Mar blai tieng la dau yap. Ulai pun thai bi dem. Ha babun pak ba kem kumno namar bam la ban kem yaki namar ba kim tieng ban yap. Taladang ngi dei ki teroris jong Jisu. Ngi terrorize ya kahima ka jong ubaman. Ubaman umla ban le yangi. Amen. Ladangi dang tieng kawamot udang la ban le don bor halor jing im jongi. Tadeng tak tin jom blai ka khat ingi bangin long gi bachelor. Amen. Ngi hap long ki breu ki ba kloy ban yap ban ki bam tieng ban yap. Men ketus ngi nang kren wei ta beli tau. Udai bi wai. Idol me. Lada Mr. I udang im, kaumut i Mr. I di idol. Dari mana? Dari mangi. Tahu I hak baniap. I hak wan hak minus no. You I ot no. Kelayu kelading pena. Mr. I ot no kelah ding pena ngilas din ngila dia keding pena. Umi isu you I ngili keding pena. Ngilayap, il dia layap. Tak ada apa. Piyat man syakriu belai kain do ila dia tak dah wa ilap ya gospel wat ong bang kibri kin ong kumno yang ngapat. Yok yang ni boleh start. Ni keren babiet. Ni doai ni le riu belai dep satu ngalayap angkat ba ong melelai. Ladadan kibri ki ong penduai se engat. Duai baik dia surak no duai abet. Nai doai ski og ki asngu kibri de stop mat de stop sto. Lai tang hospital dah oi hap don jing start. Hospital ICU te gidan gitu beliau kiba doai biang tu tengah kang bi dan kiba sungsuk dan kiba sungsuk rumah hab dan jing start hendak bo mesim jong beliau aman le bet amen tamangi hab dan ka jing start ya roi try tadi ta hab layap uni em lada fialap hayau em finom tieng kibri ginong ayu pi de sakem da bisto tamde le biet kan ni hab tip ya ka tien hab yang ha umensi makoi ndai busi le ba start boleh ba start ba ma ha pihak pandan shisha ya umen sim ya ka fin yeng ban pla ya Jesus Christ. La fila kloy ban yap pim tien. Malong ki beu kat bang. Syau ing kata mong lada ki ba krong kim le ran de ban krong hayo. Tani ki bale sniu kim le ran ban le sniu. Salai lada ngi yalap ya ka gospel ngi le rannya no. Amen. Saleng in le ran man im ke sing im ke bahak. Banong mi em ya ka pop banong hoot be you try. Saleng in le ran ya kata, le ran. Ni ki ong kita ba le sen le ken, ba fidei ki sen. Amen. Tang kita ki belayap. Ki job, you know? Hendak kita job no maki ya ukain namar kata ka senam ka trikam ka activate ka senam bari kata ka tien ka jingpla ka jongki bar habaki kren maki am habangi kren mangi habangi ngilanget habangi layap pleng bawangi ngilayap ladangi kren kata ka tien ka im ladangi dang im da kren em ka tien kam im pleng ngi habani yap sha how try ba kata ka tien ka bangi kren kan kelalong ka jing im
Dan kita mengikran iktin jong blay ngihap an yap shwa. Berapa ngiyap dan ikran kata iktin ka bami kalong ka jing em. But ngin terrorize, you know? Yak hima ka jong syaitan. Nakwa ba nang ifiem kasnam jong try ka trikam hadu menta. Hap apply ya kataman lagas ngi daga jinget. Kasnam u Jisu katrikam. But if you done ya kasnam ka jong try. If you done ya ka jing job. Ngidon ya ka jing job. But kata ka jing job kalong. Haba pi done ha kasnam pleng fi done shisha. Ya kata ka bor namar balay namar pi la ngejam pi done ka jing slok lembaru balay. Kababel kaong pi done ka jing slok lembaru balay. But pi miya shu ha kata ka jing dum namar pim day na ka jing dum drai kuma ma ulong ka jing shai pinya ya ka jing shai ong ka tin ka jong balay. Ngidon ka jing slok badu balay. Ngidon ka jing kren badu balay. Ngia slok para lok badu belay namar ka snam. Deheng tabu tra ulong ka jing shai ngi hab long ha ka jing shai mde bele riudum mde ban shong ka jing dum namar bun ki bri ki kwa ban shong ka jing dum da shong ka jing dum don kam le style don kam ban kre ban krum dan ibri bi ong hana dan ong pastor lawan ni jofima ni nuan kum no kalam kre kalam krum ni renjau kum ni. Boleh, namar bahayeng kame kalat te. Ida doan pastor renjau na renjiu na. Henry dah sibuk mendan light tak kayeng. Melelewan lah kawan. Pastor bi mari basyare. Dar yang ngono nuru biangi. Henry habadon ke jing syai ngi septing yo ba expose lene balak pen pau ya kata ke jing long ke jungi. Terabun ki brio ki shon yu Jisu kadau ka long bau Jisu long jing shai bara bau kran em ka pen I ya ka jing runa jongki lada de wi shong kha pra shin rang ka Bible kong kam long shong kha pra kan thai kam long ta ka da ka pur thai ka dom yu Jisu na mar ka expose le ne ka pen pau ka pen shai ba ka ta ka jing le ka long ka pop boleh ki dom yu Jisu tang ka we bau Jisu ong ka long pop ong ka la ka bamot. Tadaw ka kubor, tadaw ang kalaka bamot am. Kakta pelat ika pertheda kadaw ki briu ki dom hayo Jisu. Tading ta ki kren persya biu Jisu. Ki kren ben biu Jisu. Namar balay da kren ben yu Jisu. U Jisu. Umpari kita ki briu jung u balik syok kalai kita ibu kren ben. Mor Jisu ang ngan siada hi mangai la de. Nya kumno na. Bading ta ki Kristan ka no fi la da kren ben yu Jisu ai bo Jisu nya dahi la de ngina ya dai o. Amen. Try tip hi ban ya da. Try meme kra me tip ban le kum ni ki brio. Tara bon ki brio ki kren ben ki jot he. Namar balai mde ba penjot u Jisu namar ba kila don lupa ha ka jing penram to kum da ki ram. Bau try pen I ya kata ka jing ram ke jong ki. Ki bon ki brio John Lennon kren ben you play yap ning to am ji iu dan buri bakran ben yu Jisu bau pahu pahai tra ai ben le u Jisu tapi le ma pi sa sha kan no pat ba pi le anti mo taru Jisu ong I ye kita ki ba shun doi nam ta kita bi isi pi ada biang bet jadi ta lada ki breu ki dang shong ka jingdom bat haba utrai ulang ke jing shai uwan upen shai ki long persya yu Jisu. Tading ta kwa benong ifi. Abeng long ke jing shai ko mo ulang ke jing shai. Amen. Haba jing shai tem la ban buri e ro am din ya. Kumba ngiya ke jing shai kum ne yu ilut. Kam tam kamera dum light dum long na hab I kam shai su. La shai kan hab I su kam shai. Tapi mek tam tiu inshallah de ben long. Kong em long hab I ka ba kam shai ban kam itnat. Lada ha ka bakin chado kalong kum ni kan utam bakin jaman siam le. Amen. Boleh bu yu ilut baro takadaw lada dai ki kin thai ki happen itnat bahaya la de. Perkat vitang ban ai rong snyu kat no ta jingram. Tara hap tip
top bet namar balai ba yoi namar ba ya aga jing shai pi yo tam tang wi nyu mat umlong hapen biang wi seria bagade kita lada ngi dan aga jing shai ngi pen bet yelade amen habang idan how try ngi ya aga jing shai kamut ngi long ki ba bet ban ngem long ki ba kenriang ka jingmot ka haban bet ka donot ka haban bet mdei tang ya kata ka dur ka dar hendrai kam tam ya kata ka besyapa ka bau blai bet ka bet na kam bet ka khut na kam khut ngi haban kerjau man lagas ngi mga kwa ban ong fi lada ka don ka snam ka jong trai ka pen khut ngi nya ka jing shai ka mo maulong jing shai bagi don ka ka jing slok perlok hi pa ka snam ka jong u jisu ka sat ka pen khut ngi na ka pop barok kabamut habasiu la siu lut barok kasnam kimrat kale ayo kasnam kimrat kadai kata kabala syutap na jrong hanrai kasnam utrai mdai ka ba syutap hanrai ka pen khoj na snon barok amen bakasnam ju kimrat ka persyang ban siu ya kata ka pop kat baka pop kelanang kieu kasut kapop ngamut dur kapop ka kieu sut man lagas ngi baka sut jong ka kadai bi chispa na shitengka man lagas ngi mdei sin sibnairu kapop ka kieu sut baka sut kalong bi chispa na shitengka lada pile pop ibarit shitengka man lagas ngi kamut kat ban kut kamiet hapsu chispa tadramla la syai la kiu arspa la sisngi la la spa kamu nak si benai ngam tip la kanno ayap dah tading ta kasnamrat ka persyang man siu hanrai kat manang siu kanang bon tang ya ka tenrai umla hap siu tang ya ka interest tengi interest umla kanang kiu tading ta baga snam jugi merat kamla ban penkut kasyu persyang ban syu pen sengap jari itu inong ai. Tunong ai la wow sim non diat. Rempat kut. Seispang tu la persyang itu la penjai-jai seispang ha kan diat. Henry dang sakut iya karam. Bagat kadai kepok. Ya ka ba ukun menri u persyang men pen sengap jar. Ya no, ya syaitan. Henry dang don hite ha kepok. Mla ban pen khoj tring ta habu jisuan ulayu uklem siu kniat usiu ong kan no te mla su pleng mo dak siar ke rupa tuang asiu spa no sendan dagai mdai su dak siar mdai su dak rupa mdai gi mau kodor mau lenai usiu no dalaga jong kasnam babel ka ong ikata lan ngi pule ke Steven ngong Petros kelenong ka banengkong ka khat pra ka ong kumni haba pitip ba am dagi eki basep kum karupa leni kaksiar bala sius pa yo pi nakata ka jinglong jingim bathala jong pi ya ka bala IT pateng nakikpa kani kamdei ba simram mangi kadai ka bala awan nadu apartemen nim tip show lakano kolor show tip kanu milian ngam tip show ka bala awan nakikpa temen nadu adam Henry da kasnam bakodor ka jong ukun lang brot baklem pop baklem to bria ka jong ukrisken la sius pa ngi dai da kasnam bakodor ka jong ukun lang brot baklem pop baklem to bria ka jong ukrisken tading ta kan mau gini kawai lagi pop ki sawn han ka jing im jungi kalong kumno Utrai wong gumno wong la fi puli Israel no menengkong rekod kat pragong ali nginya satnya lem wong trai ali nginya satnya lagi pop jong fi ki saw nyan kin li kat kayor lagi saw bertuk kin li kan nyu lang brot kabamot uplay wong ya kabanga ngala pen kesan we bo pen rem ali nya sat we ta bakwa nya sat ban nga iroi trai usaitan umla syu pen rem yang gi namar bo uplay udon menyasat na ka benta jongi si sin bangingi langit. Si sin bangingi la ba ya kading pna. Si sin bangingi la kapat. La kapat kasnam katrekam.
Amen. But deheng ta ngiyo ya ka jing job man laga sngi. Ngi haban apply ya tau hisap man laga sngi haga jiem ke jungi ban nget. Deheng ta ktin jong blai ka ong na Ephesus lo meneng kong khat ben nyaw ka ong. Hau bangi la yo ka jing siu spa. Da ka snam jong u ka jing map ya ka jing palat jongi. Kat bakum ka jing kan rei ka jing e jong u. Haba ngelayo ay kay jing siu spa da kay jing siu spa da kay siu spa ngi da kay da kasnam kam day da kaksiar kam day da rupa da kasnam ka jing map ya ka jing palat jungi kamot utrai la map ka jing palat jungi tadaw syaitan da wan penrem mi biong snap jar pa syaitan tading ta kan mau ya kan ka way ladangi puli ka ktien ka jong blai ngi kalong kum ni ka ktien jong blai Hebrew khandai ka da khat ka ba khat sao ka ong da khat no tam ka snam u Chris ubada umen simbam jikot ulai ngo il ni ba khlem jing na how blai kan pen ko ya kai ya ka jing tip lam jong pi na ka jing le ba yap ya ka ban shakri u blai ba yam ka ba mot ladangi ngi la nget kasnam ka jong Jisu ka sat ya kay ya ka jing tip lam ka jongi ya roi try ladanging la kla ka bomot kasnam jong try kam dai ha ka do ring hab dan ha omen sim ngau ngi bi lang i pet da ka ba kan do ngi mi i rai la ra yo pi ha ka ta ka perthai ka ban jam sim pi ni kasnam ka jong try kum no ka try kam ka pop kamut wan i kasnam ka kan ria no Kating marka don ka bor haga snam tang naw ngim chirai kai don ka bor batrai phla haga snam ga jong khon lang brat ka don ka bor bakani ka bor ka dei ka ta bangi sno thu igni ka way baka sat ya ka ta ka jinga tip lam ga jongi ya ka bangi yo nai ban shakri u play ba em lam dangi don ya ka ta ka jing sno thu ga jing kala ka mo ngila poi sha ka ta ka perthai ka jamin sim ya ka bala sanar pnai ngi la yap ban tam dei sumangi ka em re Chris em po jingi pleng ka jing mut jongi ka khoj baka babel ka ongi ka ta habangi don ya ka snam ga jong trai jing pan par ko no man kong khot ba san man riu ka ongom no baru Jesus Christ bolong nong pla bala ban shania ya bala khan kong na ki ba yap ba unang sansyar kis iem ka perthai hau tau bala i jangi bat ha bola sat jangi ni pap jangi ha kasnam jong uhi ba ulo pelangi ge kis iem ba ki lengdo hau blai baru kpa jong u hau tolong ka buram sansyar sigi bom jukut ka bot hisien ba Jisu pla ju pla lam ler du nong pla bala ban shania tarau shania ai ktien ge jong trai amen shania ya ka ktien ka jong trai ba ktien jong trai ka laong ong soitan sngap jar ka ktien jong blai ka ong balada fila anget soitan ong ho fila anget am ngar hap nget ya fi ta ka dau let no upet no uken ria no umla ban le thaudur thausha yo bangai gi job baka jing job ka jungi man lag sni ka dai be akasnam jong trai nga kwa nong fi bangilong ki ki nong pla bingi nget ka jing pla ka jong trai mo nong pla long bala ban shania bala kanen ko na ki bayap ma ri tang Jisu ubala mi pat na ka jing tap ubala kanen ko ubam yap shu bolong ruai no san shar sim perthai ho tau bala e jangi bola sat jangi ni ki pop jungi akasnam jong u e jangi bola dap sat jangi bangila dap khut bahadin nang tang ilong e ki sim bakiling do bala publik kalau bersandro, kekeren ni kata dekat berkendai, sipau ke anggum ni, kita kami serum, dekat berkendai ke anggum ni. Nabal la penyiapkan me, bal mela siu spa hau belai dah kasnam jong me, ya kiba naga jat, bat nagi telit, banu patlang, bat nagi kinja benriu barok, bat mela pelong ya kiki sim, bat ki lengdo hau belai jongi, bat kinya sensyar ha ka perthai. Ngidi kiai ki marau na kinong sensyar amen balengi sensyar namar bangi don kasnam kumno kasnam ka trikam namar bangi apply yau hisop jong ka jingat ha ka jing im ka jongi tarahap ngat kren ya kasnam ka jong trai man la ka sngi pla
malah chop no mapikan ya yu syaitan namar kata kesnam ke jong khon lang berat bagata ke ketien ke jing pla ke jong pi ba phim sim siap tieng ya ke jing em hado ke jing yap wat ju tieng ban yap bodang tieng hi ban yap la ban rong sak hi mau blai martang utau bala yap marka do baga snam gam la ban rong sak hi mau blai tang kita ki bala yap kila ban rong sak hi mau blai amen Try. Ki balayap. Pag babal ka kren ni kata. Nau Petros ke siti benengkong Petros na menengkong ka di kadkot. Kabaar ka ong. Kadbakum ka jingtip lupa ublayu pa. Ha ka jingpen kot umensim. Ya ka jingko ngo bat ya ka jing senrai ka snam u Jesus Christ. Ka ong kumne kadbakum ka jingtip lupa ublayu pa. Kaya kata ka jingtip lupa ka jong ublayu pa. Utip kumno. Namar ublay shwa bangin wan sini ke perthairu shwa bong perlong ke perthairu ladap tip lupa syapang jongi. Amen. Kababal ka omno langi puli kata. Fila ban puli bat ngan Ephesus lo menengkong ni dekat ka ba naduk balai. Kong long bala kerku yo ublay bat yu kpa u Jesus Christ botra jongi. Long bala kerku. Ubala kerku yang ini nagi jing kerku bukan jaman sim baro hagi jaka peneng ha ukris. Kabamot ublay uladap kerku lupa yangi. Pi ine mialade filong ki bala kerku. Pi ine mialade filong bala kerku. Amen. Ong ade bala kerku. Setano kerku mi me. Pe jing im na le chong. Mi de bala kerku se me. Phade bala kerku se. Jing le jing duk jing kerdu jing duna ki babon long bala kerku se ong snap jar soitan. Marketing sebelah kong ubala kerku yang ini daging kerku bukan zaman sim barok lagi jaka beneng hau Chris kemudian in the spirit ubala uladap kerku yang ini kan bakumba ulah jit yang ini hau menba ompat pensyong nong rem ya kepercay ompat pensyong nong rem ya kepercay rai uladap ban kerku yang ini uladap jit yang ini karena video gibla jit lu try maka babal ke ongom no Mendai nang kata kong, ya kebilang kemno, kiba kot, kiba klem jing duna, hakmat jeng u, haga jing it. Ya kebaula tong lupa hangi, ya ke jing tingkon do Jesus Christ syaladihi, kat bakum ke jing sengubha kaman jeng u, kamut ladap tong lupa yangi. Tadi yang tang kwa banong ifi, bepleng shwa bagin yo adiang ki barakot, ngila don lupa haka plan jong belai. Amen. Shwa man pensyong nong rim. Ya ka perthai ublay ladap pelan lupa nam ta keci em chungi. Makum no ngi pediang ya kata, ngi pediang na ka jingat. Ngi ha ban apply you hisop ha ka jingmut chungi. Hey jingat ngat. Waktiin jublay kal ongom ta. Apply ya la dia borok shirnyang. Kejat borok arteli syokat, keti borok arteli syokat. Keti kejat ro. Apply ya ka snam ka jong try. Ngat Barau fifi ngai. Fiu ala im deh. Amen. Apply ya ke senam ke jong try. Ke senam jong try ke ai jing job ke senam ke jong try ke ai ke jing selok ke senam ke jong try ke ai ya kata ke jing mut ke bakot. Ke senam ke jong try ke ai ngi ya ke jing kremen ya ke jing kular ke jong u. Deng tak kwa banong fi. Ting jong blai on sipun ke dekat ni pule ni Hebrew long bekat ar ke dekat ka ba arpu ar ter ka ong henry pilawan julom Sion bar ha ka nong ba au blai ba im ha ka Jerusalem ba kin jabneng bar ha ki bon paj ba ki angel ki bam la nyau shu ha ka jieseng ba bat ka balang jong ki bala kaneng kong ya ki bala thok kerteng ha beneng Kiki bala kanan kong, mdai syua kadok, ndai bala kanan kong hau mensim. Ya ki bala thok kerteng ha beneng. Barau blai unong bishar ki benriu barok, bala ki mensim ki bahok, bala penjanai. Bat hau Jesus Christ uksiang jutang temai. Bala ka senam, ka jing senret, ka bakren ki babha. Ban ya ka jong u abel. Namar ngidon ya kesnam jong try ta kadaw ngila bandrung siya kata.
Kajaka baki dan kita ki chat benrio. Ki hima kita ki bor, ke jong belai baro. Saya katakan nongba, kay ke Jerusalem makin jabeneng. Tadi kita ko abang fi ko arung Jerusalem am di benrum na do mentam daerah do dalayap. How men see. Amen. Pirung kata kajaka. Kababal ka ongkom no. Bah namar ka snam ke jong trar ka ay boringi begin rung siya kata kajaka kentang ke jong belai. Mendai hadu mendayap benrung siya kata kajaka kentang. Mendai nadu mentada ka jinggi slur ngiwan menrung siya kata kajaka kentang ke jong belai. Badhang ta ngila banya selak baru belai. Mendai hadu dalayap. Kabeneng ka day nadu mentah. Ka jing penem ka day nadu mentah. Jisu day ndu mentah, mde ni kendu Jisu dalayap, kendu mendu mentah. Mesti makoy mde adu dalayap, mde nadu mentah. Kababal ka ongi kata, kadon yo kasnam jong try, kasnam ke jong try, kamlong ke kasnam ke jong abel. Ka ay kasnam jong abel, kasnam ke jong abel ka kaang be ya ka khput. Ya ka khput be ya ka khput. Kat manginang peniap ike balului kata kasnam jong ki balului ka cry out for vengeance. Cry out ni ka yam nam ta ka khput balada ka kaang nam ta ka khput am kanom dan jing sok ngihap banyak kala ka bamut kasnam kam day ka batat kasnam kam day ka ba syuong ba ka day kasnam kan mau ba kasnam ka day ka ba kentang tadi man penmi snam fikin mau bau David umyo bantay ya ka temple nag ka daw Bau penjau senam, yo balui-lui. Yo Uriah. O balui-lui. Tading tahu belai orang melak penjau senam, memlong. Bantai ke temple. Tading ta ke senam, jong wabel kaut. Ke senam, jong balui-lui kaut. Ringa aingo, bakadan ke senam, ke jong Jisu. Ladang ia apply ya kasnam ke jong Jisu ke jing ke jongi bakari jongi kan lat na ke jing tim lem da kum ta kala hap lupa ke jing tim namar kini ki kang na ka benta kata ka khput tadi ta kum ki long yeng as ngo ai ni ke khubor kang ya kasnam ke jong Jisu ke jing duai ke jong pi lem da kum ta ke ni ka ri ke jongi oi ke ka ri ke bo bleu la kar khu ke kasnam jongi balului kadang ud nagabantah kakapot. Aingo pagkadang kasnam ke jong try. Namal kasnam ke jong try ka ongom no. Tumap yaki nabakim tip yaka ay baki kile. Kakang yaka jing ay ka jing snay. Kasnam ke jong Jisu. Kabola penjau no do kaper Getsemani. Udah jauh drop. Mdai bu jauh. Udah jauh baik. Tak kata kajing jauh senam. Namar kata kajing seep kajongo. Kajing seep dah kasnam. Hadu kasnam ka bakhado. Ya ka ba upen jauh. Hadu bom dan senam syu la mi lang bat ka Tading tangi haban snotho in a way. Baladangi idai ki banget baladangi kaang ya kasnam ke jong try nganget ngiyo ya ke jing penkesan ngiyo ya ke jing pelat im ngiyo ya ke jing kerku ke jing jongi ngasngong kari jai menriu kam de e ngi tang menchu ya wa lamayong ringi de ban yam ban kaang ya kasnam u Jisu ban pelat ya kan ka khandau jongi naga jing tim ban naga khput jong ki snam ki balui-lui ki bala dap yap agi snam ki bala lait na balai ngim nget bu trai ula ban yadai ngi ngatieng ya kan ka wai bangi persang ban yadai dala dia yo banang lat yo banang jot trai ong ka thma ka de jong kam de jong pi ka kam ka jong pi ka de ban mani Kakam jong pi kadai ban nget. Kakam ke jong pi kadai ban sakriu belai. La fila sakriu belai. Kani ka ri ka bangi don ni la tikna be bagadan be ha ka jing ya da ka jong belai. La ngi dewai ngatip u belai unya da yangi.
Blay crowd balat teng teng em bangi mi iu blay de ngi mi i ki angel jungam ta ka daw ngi kwa banya dahi daladi ndai daw blay play de ki kamat jungi ngi i ki angel ki jung blay la dang i duai ki don ki angel jung blay dan mano ru bala ban le tam ne bala ban le ikan no ban pesnio mut ban pen plop ya ga ni gari mun pen snio utra mun pen plop ya ka plan jung ki met ya ta habu Gideon le le sama dan kam man rawat dan kam man ra sti Gideon ura tangai, ublay kalau ra ayu so musti ra kawai beli pom tu wang ra tang lai tu lagi ra tangai, ra tu kra, nang tara kaya dah, keturai ra deh bagi syarak, pot ya keturai, kekeren ini bangin pot baginya ra ayu belai, tering ta, you tahu kra, bu nama mati apa asap penpat. Penpat no, ialah dia. Ngidiki kera, perluat. Kapakin cedok ke dia menperano nangi. Tu apa kejing syah kejong terai kan teng syan. Lalu teng syan, kinong syun, berbeman barok kinya kulmar kinya dunghi paramaki. Terang por Gideon ublay kelamong borok lai pu arajar mulai. Labun pelatang lai spal abiang sepuni tang nama tang busu sawah tak keturoi jong mela abiang hi. Kemudian apa kifat jam ki panik ki kulmar kadon ke confusion hakata ke ketam jongki ngasno ke por ke jong Gideon kalong kumta begini ki lalong panik palat ki lai inrai ki syuyo i hakarangai bo blai peni kumta balawan ki Israel ki la yosgo ki jing sawa ki la yosgo ke ta jing penpat jing ki kra bari ki i ke ke ding ki i kumbala kot ke jim ki dung paramaki ki penyap paramaki kari ke jongi ladam dan utrayam lada lek ke ru lemdangi don blay ke liang jongi lemdangi don ya ke senam jong jisu kam dan jimen toyengi bangin ya daya la di lau trai sumar ke nong ba ke nong kmi ki pet le no pet pelip tang ki kmat pim la le pin pet miet bro si miet ru pim la le pi wan nong shon rung bet tadeng ta kwa no fi ubanget udan ka bor na kamantai ladi, udan ka responsibility ru na kamantai kari ke jong Bagin kaang ya kesnaham ke jong terai. Amen. Bahkan ya da. Mdai bangin di permi senam ke liang mangi. Ban yele song shit. Ladang yele no hi mangi, utrai ong toilet ni ma pin song klik ti no nga. Ding ta ai. Bau belai menteri lah jong kam ngim dan kam menteri ya kam jong belai. You know it right? Kam jongi ngasno. Bagadai yangi banduai. Dawan ra ada kanu ke jaj an ru ka an ke de basnahi ru briu la ban pen ken bet kumno ru. Ai begin ya ma khamat jong belai. Ngasno ni ka por. Ngasno ngin duai. Bangi nginom long ki balik biet. Dengin long ki start. Ke babel ka ong kata la dangi puli ke si benang kong ki nong karen kalau nong menengkong ke dekat ke balai pau ka ong nong akwa afini puli ni ka por. Tidak uhi pi pilong hau Kris Jesu. Yau bada ubelai la penlong hangi ke jing start bat ka hong bat ka jing pen khot bat ka jing suspa. Bakat kumbala to utau boleh kemen to un le kemen ha u try. Kababel kong ladang ilang hau Kris Jesu ya kabau boleh la penlong ingi kicing start kamu ngi hablong ki ba start ban om da katangi hablong ki ba khut ki ba hok bat ken mau bangi dai ki bla siuspa ki jong try to ai bangin yeng hakata ka nongrem. Bangi la pediang yu try to ai bangin lang si sya kita ki pediang yu try ndai kanu mentoy ngi bangin ang bangin lang ki banget bangin lang ki kristan bangin lang mengila di ginong but jong try mengila kala ka bamot ndai stang si pang li jlia biang ya ka pop take to so bla pre so si pang li jlia biang ya ka pre la jong kababel ka ong ya kata nang ipuli na ar Petros nang maar ka dekat ka ba arpu ar ka ong ya kata gentien ka ong ni try pen kan mau ka ong ni Henry kala ja
haki ya ka baong kata ka parsi ka basisya ukso wan pai pat sela ka jong ka pre bat kasnyang ya ka bala pensum pensat sya ka ba sai kti ubreu bala pai na ka pam ubreu bala pai na ka perthei ubala pre ya ka pam ule jlia beng ya ka pam long thik untuk so ja pre ba uno breu bala yok pensum pensat akas nam ke jong trai la da ulong kum ta to ai ba ulong kum ta lem da kum ta de sniang ya ka ba un lek biang men ksat apo kti kas nam ke jong trai ke dei ke ba koridor amen ding ta ke ni ke sni la dang ni ki banget to ai bangin im kum ki banget la penyap yang ni meleleh ingin duai nak mentah kita kiba peniap. Dalam penjenjar ini meleleh ingin duai namang ngidon unong sensyar ubah sensyar dah kabahok. Kamentoi kita ke inquiry ngas ngom dan jimentoi kita lem dah ublay bisyar ini. Amen. Kamentoi. Buriu sahi buriu. Kamentoi benilai song shit. Kamentoi ngi tanggawe ladangi duai. Kumong ipi ibabon ki kam yaladi bagi dei kita ki Kristen. Henry ki badangya sngotenat banyak sat hakti. Usniang bala pendeng ribbon bahawla spray license. Usniang tadi usniang ipleng. Wong nga ibang mo ya kakti. Dan ki sniang hang ni sniang wap so pro de men syang ong pi meneng ong bang isyem da uhisap ban kelan lem da kum ta la dang ide kisnyang la syem da pro ban tang shaw la shaw hey hading ban ko ya gitu kisnyu snyang wala da puj di snyang da to a bengin long kum kisnyang. Amen. Dan seniang amne? Yeroi try. Amen. Praise the Lord. Tuan ai bangin long ki seniang. Ai baga jat meriu jengi kan long ba start ndai kum ki seniang. Ngas ngau kan kami. To ai bangin apply ya ka snam ke jong try da ke jingat. Badeng ta kwa ba nong ifi ha kan ka sngin ni dua ngin ai ngo na mar ka snam ke jong try. Ka ba try kam ka ba pen em ngi. Ka ba ka ngi ka ba ya da ngi. Magin doa yang ini kapor, nak mentah gitu ki long yeng. Ki badan apa dengan jing susi, apa dengan jing 5 dok nut. Bagi 4 dok nut. Hado bagi melak benda Henry kin 5 dok nut ini kawai. Bagi niam syau trai. Ngin doa ru. Bu trai unya dai kan dia cai benda ke jongi. Shibun ki snam ki balui-lui ki la jauh kan dia ri ke jongi. Kisnam ki jong abel ki baloi-loi ki kaang nakabenta ka khpot ngin duai butrai un map ya kata pakasnamu jisu kan sat kan penkhot paganam dan ka khpot ndai kan long ka jingkar khu haleluya nginya duai ngin ka por haleluya nginya duai ngai ngo ime ko try na mata ka snam ka jong me ngai ngo ka snam ka jong me ka ba mela penjaw ka ding pna go try Kasnam ko kanrat ya kaba me mela penjau na kabenta jongi. Kasnam ya kaba mela penjau ko try kasnam belai ke jong me. Kaba sat kaba penkoi kaba pentemai kaba penem yang i na ka jing penjat na ka jing yap. Kaba pelat yang i na ka jing tim. Nyai ngo. Ya kasnam ke jong me try. Nyai ngo ya kasnam ke jong me try. Oh kasnam ke jong me try. Kabatoi daulom Kalvari. Ngai ngo yang kesnam ke jome try kabatrai kam hadu menta. Kesnam kabaim ke jome, kesnam kabaki ke jome, kesnam kabatrai kam hadu menta kabasat kabapenkot kabamab yangi. Kesnam ko try alaloy ai ngo na kabenta ka tha ko try ai ngo melasat yangi. Melasat yangi jingmut ke jongi, melasat yangi jingim ke jongi. Melapenkot yangi try da kesnam ke jome.
Melasiu spa ingin akaram jong pop kabang melak ban siu show. Ya kabang melak show ban pen koi rai try melasat melak pen koi. Ya kabang melong merau show kan ha pop pada kecing yap try. Bagi melong merau show kan ha dok ni hau baman try. Rai bangin long ki belai luat ki jong me try. Ia ingo ikas nam kabang pen jauh belai. Haga ding pernah ko try. Ngai duai ko kan rat. Kum ka jelai berakawai ko try bangin dan ni kamen sim jong kaput. Ni kamen sim menyelek keliang. Rai try bangin map kita ki basyun. Ngin map ko kan rat try ya kita kai ko kan rat. Try kita ki priu le sigi belak ben yangi. Ngitip ko try bagi jing ada ka dei tang name. Ngitip ko try ka jing bishar bahok kawan tang name. Ngitip ko kan rat ka jing yalam ka dei tang name bagi jing job ka dei tang name ko try. Try ngitip haba meme don hakaliang ka jungi. Uai utau balak benyele persyak yangi. Ubreu le ayu yangi ong ketin ka jom try namar ma ong anam i no ya pi de lele nganum le lendet no ya pi de lele kum ta ka jing smu slur bhangi ong lau try udan hakaliang ka jungi nginam syakti ubreu le ayu yangi abing long ginong mani ginong yaro ya me ko try om mengin ya wa ta kita lama yong ringin wa eka lama ka gospel bangin si ya ka lama ka gospel haki dong haki snong ki jongi ko try ya ka gospel ka jome on ya lap ko try ya ka gospel ka jome on pen snow bangin om le rain man play ya ka gospel ka jome haki dong haki snong ko try man la ka dong man la ka snong ka ni ka jela ka jongi oh ngin si ya ka lama ka gospel hallelujah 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 nginam snow si rai try ngin aingu ya me ko konran try ngitip ko try lada shisha mem ya da kalong leno ngi bangin ya da blai ngilong kum ne ngilong haduk mentar ka ditang daga jingai ke jong me try ka snam baro ko konran try ka bakang nam daga khput try ngai ko konran ka snam jome try ka pen snap jar ya ki baro ka snam jome ka pen khot ya ka daga khput ka pen khot ya ka jing tim baro ablai try ngi da dwai ka jing kerku ke jong me haga jela ga jong itra jisu kanum dei shu kata ka ri ka bayu snam henrei ka dei ka ri ko try ka batip ya ka snam ga jong me ablai kalong ka ri ka ba ai jing em dei ka ri ka ba pniap kalong ka jela ko try ban long jing shai om bang along haga jing dum dwai ngi da aingu em ko try dwai ngi ka khu ko rat ya me ngai ngu anta ka snam ga jong me